Iro utrai kajing aku boleh iet ipi we ha kana ka step ha ka kertang ba thiang tam utra Jesu Christ unang pen emjuni ngini apet bat ngana ka tien ka jong blai bat ka benta ka bang kwa ban walam shapi na ka tien ka jong blai ka dei ki jingkhanglad ha lynti shuwa ka jingjop ngini apet bat ngana ka we ka benta na ka tien ka jong blai ha ka bay de bat ka we ka jing im ka jong we ubriu na ka Bible utau de David ngan pule na ka kitab banengkong Samuel kalau nong ka bakat nyo ka dukhat ka ba ar pupra dukhat ba lai pulai ka dukhat ka ba sau pu ar hadu ka ba sau pu nyo hagi ni gibenta pin syam ba haswa ba u David un job ya u Goliath na mar ka de ka jinga kendu ka de ka thama ka jinga le bar haswa ba un yo ya ka jingjop u ya kendu shwa ya kini ki kita ki jingkhanglad lane kita ki jing penok mensim lane kita ki jing penduk mensim ki jing penduk jingkerman te hakan ni ka dukhat ka ba ar phra ka lenong ka ba khat nyo ka Bible ka ong kumni ngan pule ka ong te u Eliab u man neng kong jong u ula yo sngo haba ula kran ha kita ki brio ba ka jing bitar u Eliab kala me lap yo David ba ula ong me la wan hiar shane balai ba me la I no bat noi kita ki khandiat ki langbrat ha gari klau nga I tho e jing sarong jong me bat e jing runa ga do no jong me na ma me la wan hiar khnang tang bam men yu I ya ka thama kan ni ga de ka baning kong do ka jing penok men sim na la un man jong un man u wan ra e ka jing kan tho David hang ne usha kan tho la ne usha kan no ba u wan tang ba unyo I une un man uanga I thu I ga jing sarong ka do anut kata ka de ka jing kan tho khlam ka jing tep une un man sngo thu ukran ya ki kentien ba sngo thu ba para jong u udan ha ka lynti ban wan ra ka jingjop tang ya la de mar wei henre ka thama ba ka jat ban rio bro ko wei te hang ni ka badeng kong du kata ka de ka jing kan du ka jong David haswa bu unyo e ka jing job ka de ka jing penok mensim ba ngai itna hang ni ka long bo David shim na sange tang hakata ka kentin ka ba uyo sngo no man ka ba ar ni I ka dukhat ka ba lai pulai ka ong te usol ula ong how David memam la ban mi persha ya une u Philistia ban ye le bat u namar me medang samla ute ulang uriu ya pam la mendang khana fi yang ne ka baning kong ya kendu ya kata ka jing ka kentin penok mensim na man ka baar pade na usol na usim ta unong sinchar ngala ban ong ka bajang ne ka long ba une usim sol la ne usol ru haba upet yu David kita ki kentin ki ba mi na u ka penlong ban I sha u David ba pat kot kabor la ne kata kerdan bandan ha kan ni ka thama la ne ba unya kendu ya utaw nong shun yo le se ga jing em jong pi ru pi mat ya kum kata ka lynti pi sngo tho ba ka dan kata ka jing kalang ha ga do nu jong pi ba pin yo ya ka no no ga jing job la ne kata ka lynti ka ba pi shakri utrai udan ba u kentu ye pi ba pin ya chaprang hanre ki ba bon ki ong omlong ka de ka lynti ka ba le se ki dan ki ba ong phim pat kot bor ban le ekani le se ki ong pat ibet ban poisha kane kata ka jingele kata ka thamala ne ta ka jingyat inti jong phila ne kata ka rai ka ba bha ka ba phishim na ka benta utrai te nginya pet ka ba lai pade ka Bible ka ong gumni ngan pule na du ka ba sau phau ar hadu ka ba sau punyo ka Bible ka ong gumni te ba utaw Philistia ula khmi bat ba ula I David ula iban ye na ba udang samla baru ba sau sintiu ba uba bhabrio sa phulai ka ong baru utaw Philistia ula ong ho David ngalong ukso ba mewan hanga da uding du baru utaw Philistia ula tim yo David de ki blay jong utaw Philistia ula ong ru how David aleme shanga tingan ai ka do jong me hakisim ka sun bat hakimrat ka khando David te ula ong how taw Philistia snap ha David ong kumno how Goliath ha kan ka por ong meme wan hanga da ka wat lam bat do su bat da ka sti nga tinga wan shame ha ka kerteng utrai ki pat ublei ki no ki pat ya pom ki Israel kan ya uba me la kran ban
Kani kadai ka jinget ka bu David ha ba urung syakatma ba usngo thu ba unyo e ka jingjop da kata katiar lane kata ka white lam lane usum lane ka sti upen pau ne ong melak ban wan de kita gitiar renga ngawan ban ya le ya me ha ka kerteng utrai uba nganga syakri haka ba sapun riu ko ang haka ni ka skiken utrai un ai ti ya me haka ti jonga David ukran ni gini ki kentin dengan syo ya me bat ngan shimno ya ka kli jong me na me bat haka ni ka ski ngan ai no ya ki met yap ki pat ki Filistia ki sim ka sun bat haki mrat khlau ka khando ba ka perthai baro kan yo tip ba ublai udan ha Israel baru neu pat ba baro un yo tip utrai pen im da ka wat lam lem ne da usum na mar ka jingele thma ka long ka jong utrai baru un ai ti no ya phi ha ka ti jongi kentin gi ba David ukran wan banele ka thma da ka jinget tip ka lynti sha ka jingjop kam dei ka basuk aba pikwa ka jingjop wat nom kwa ya kanu ka shortcut lane ka jingsuk hila banong ka lynti ka ban poi syakata ka jingkman ka jingsngouhun ka jingjop ka ba wanra asishay ka jingkman kata ka jingjop ka ba pi dan ban yale ya ka dailing ba ka lynti jong ka jinge kamde ka basuk kidan ki sya ki bathar ka jing sya nyoben ka jing sya kan tho bom dei pinmat nyar ba pinyo ka jing kershan o ha ka bakum kata kapor nyar ba pinyo e kata ka jing ka support mo penban pun sin pinmat ka jing sya tan kumno ba pin sange no ban poi sya ka jingjop ka jing sya tan ba pin ram no baro kidegi boy thap usoitan ban penram ya pi ban nompoi sya ka jingjop kan mau bahala da pidan ha pedang jong kum kata ka lynti ha pedang ta ka lynti kan mau ka de ka lynti ka ba pi hap ban yele ka lynti ka ba pinom sange ka lynti ka ba pi hap ban khmi syakmat ban yat bet ban yele e kan ka thama na mar kata ka de but thap ka jong soitan un wan ling ba jong no ban penok man sim pi un wan de ki kentin ayu ban penok man sim pi ban pen i teng sngo kumba ka de ka jing ai jing mut re ka de ka jing ai jing mut bom dei ka de ka jing ai jing mut ban penram ka de ka jing ai jing mut ban penok man sim pi ban sange no e kata ka kam ka ba phi mut ban yat syakmat la ne kata ka lynti jong ka jingjop Bible ka ong na shithi ka baning kong u yo anes kala nong ka basaw ka de khat ka basaw ko ong uta uba phi kham khrao ban ya uba ha ka perthai ken mau ba phi yat ling ba ka ta ka lynti ka ba phi sngo thu phi shim ya ka rai ban ya le ban job ban wanra ka jingjop ba phi shakri utrai phi sngo thu phi shim ya ka rai ban ya cha khamat ban ya ka ta ka lynti ban yo e ka jingjop ken mau ba uta ubadan ha phi kham khrao ka ba mut kumbalong u David wan ban yele e ka thama u yat e ka lynti sha ka jingjop da kanu kan no ka tiar yele hanre da ka kerteng ka jong utrai nget ha utrai bu ka jinget ha u ma u udan ban yele bat phi amen u tau ba phi kham khrao ban ya u ba ka perthai la ban penting pen smith ula ban wan pen pau da kanu ka ba isir khai hanre kan mau uta umlong e hakmat jong utau badan hapo jong pi utau badan hapo jong pi u kham khrao amen na kata kadau ki jingkhanglad halenti shuwa ka jingjop kidan hanre yat bat nget hautrai nget ba utau badan hapo jong pi ulong uba khrao ngan duai trai nga aingu eme hagani ga step kublai shibun ya ga ktien ga jong me ko trai ka papin kan mau ngi ko pa ba i chunga me dan bat ngi trai habangi kendo habangi sham ni mat iki jing e ki babun ko trai ande ngi tep ka lynti ga ba me ai hangi bangin ya chika jing job me dan hasinda jongi me dan ban yele bat ngi ka thama ga de ga jong me ko trai able ga jing job able ga ba me ai me hi me ai ngi ko trai jisu ya shme ga buram kur khui ki ba yo sngo ba sha skori ga tin ga jong me ha ga kerteng Jesu ngi duai amen ublen kur khui pi baro ki ba sha skor ya ga tin ga jong u ha ga ne ga step le shibon